sam ka ba chispa lai pukhandai ka jingdon ublei ha ki jaka baro atrai melayit bat mel itho yanga me tip ya ka ba shong jonga bat ya ka ba yeng jonga me sngo thu ya ka jingmut jonga na jingai me yit banya ya ka lenti jonga bat ya ka jaka thia jonga bat me itho ya ki lenti jonga baro na ba omdan ka ktin hau thali jonga hanrei hakmi kotrai me tip ya ka baro phar mela ker yanga na shadin bat shahmat bat mela bu yala ka kti halor jonga kat kani ka jingtip ka ba phala e yanga kalong ka ba jrong ngamla kot yaka shanu ngan lek na umensim jongmi lani shanu ngan petri na khmat jongmi lada ngan kiu shabaneng medon hangta lada ngan siang yala ka jingthia hanyamra hakmi medon hangta lada ngan shim ya ka thapnyang menstep bat ngan shong ha ki bakut ki turiau wat hangta ka khti jongmi kan yalam yanga bat ka khti kamon jongmi kan bat yanga lada nga ong shisha ka jingdum kan taplup yanga te ka met kan long jingshai baro saudong yanga ka jingdum hi kamburi name henry ka met ka tengshain kummensngi ka jingdum bat ka jingshai ki long kumjo yame naba medon ki khalai jonga haladi mera tap yanga ha ka kpo ka kami jonga ngan aingu yame naba la thau iting bat phala yanga ti ba phala ki kam jongme bat ka mensim jonga ka tip haya kata omshem la buri name ya ka dur jonga ha bala thau yanga ha ka bari bat bala thau stat yanga ha ki ba jaliu e ka khandeu ki khmat jongmi ki le yo i ya ka tenrai bompat long dur jonga bat ha ki kitab jongmi la tho ya ka khot met jonga baro ki bala thau dur yaki hala ka sngi ha bompat la don ka we naki katnu ki bakra kordor yanga a ublei ki long ki ching perkhat jongmeru katnu ka bakrau ka jinglum jongki lada ngan nyeu yaki ki khambun ban ya usiap haba nga pet nga shu bat me shisha a ublei men penyap yaki baman namar kata to khino nanga phi ki ba bitsnam ki beriu naba ki kren baman persya yame bat ki nong shun jongme ki ong thalai ka kerteng jongme nga atrai ngam shun yaki ba shun yame bat nga ngam snosi ya kita ki ba yeng yele yame nga shun yaki da ka jing shun ka bala biang nga nyeu yaki ki nong shun jonga to yit yanga ablei bat to tip ya ka do no jonga to tenjo yanga bat to tip ya ka jingmut jonga bat to khmi la ka don hanga ka lenti baman bat to yalam yanga ha ka lenti bom jukut to ngindwai ko kpa chungi ba beneng nga aingo yame namar ka ktin jongmi ka ba pankan mau yanga ba melong ublei uba don ha baro ki jaka uba yo ilut uba tiplut shapang jonga trai melong shisha uba khrau ya uba shong halor ka khet uba sensyar halor baro uba tiplut shapang jonga unong penwan dur ya ka jingim jonga nadu ka kpo kami jonga bat ubala peniyat ya ka jingim jonga bat wat ya ka jingmut jing perkhat jonga ru me tiplut atrai kum ta trai ha kane kapor nga aitilut ha me baro ya ki a bangan le namar ngamla ban yat lai na uman sim jongmi try nga pendem bat it ya ki pop bat ya ki a ki bam ya dei bat kamon jongmi to yalam yang ha ka lenti jongmi nadu menta shadow ki bom jukot hala karta amen.